ka RWDO da ka mensim ka pasungkhia halor ke jing dia pasungsi baki South League mensim bakodor kila du ay la ka jong ke im halor ke jing plu jong ka wei na ka ying hapo ka shnong maulam na kalian ketiga seng kala lik a jing yaram bat bu ru da ka duai ka pirat bat kala ai ku play kerpang ru ya kitu gi riusimen neki ken hun seng balang baper ki bala de no senyang sya ka te kalong ying ka bahap akalanon Ai Kem, lu may nakali, eh? Thằng mình đã xạ phá thấy vui Iwe tentay armut kishinrang. Kanok ni snodap ni snow pipe man siam habang ni perkhat ikan ke cingcia. Henry ni sian eskem hau blay ba kade ke cingila manti ke cung u. Bat kade ke cing pentengen ke cung u. Bat de karai ke cung u. Ni kum kibreng ngimla ban le ai ni haban su pediang baik ya ke ai ke belacia bat ibu cing duai ba nang ne sekmat kan ke yeng kasem kan mat ke cing kerku ke kham kraw hambon sya ban ke ai ke bak ke lamat ke cing susi te kum ta nang leng hi ke seng cungi ni ai ke cing kerku kerdo ya pi ba pinang ni roi nang par ke leng ke yeng kasem ha ka kor ka chat ke cung pi nang ne sekmat ba pinang yo ke cing kerku na ka wepat ke leng ka bau blay labu ya pi ma un ai ke cing kerku pun tech lay ha ka yeng kasem cung pi hi ka ro ka we ana leng ka seng cungi shikan tian ni pi ni ong ba ni don ni cing ai ba red iba kat ba ikot la ibor bani kerpat pi kum ka yeng kasem ma pen pedang sebon man sem ni cing ai ba red cungi na ka leng cungi don cing ai ba ya dei ba gitar na we dei ba khao ha we dei ba cing bam ha we dei ba kapisa te ini cing ai ba ni ngila no senyang terke bat ki parad khot ki cungi tengi terwa sepi kum ka yeng kasem ba ini cing ai cungi ni kermen scam ba inlong i cing kerku ba inlong ita i cing chau iba nang ne sekmat ba inlong ki cing kerku ba ki cing pentengen ya ka yeng kasem ku cungpi ni ai khu bleiru ya ki nong no senyang lem bat ka seng cungi na du iba James Pariat na du iba Jemang iba la kloy ban no bantalang ban ni kum ka seng bat khamtam e parad khot cungi bla kono bakla kloy ban peneril chung ti ban yarap markeliang ban ya sei yu senyang u ban hei na ka banta bangin pasat lem syapi khendiat khensoit ka bangi yo e syakane ka long yeng ka sem ka ba lamat ikane cingcia ban ka leng ka seng reward development organization sa sisenpat ka konturu ya ki paradok ki parasnam ya ki parathan kin snowpa ban phai khat lem chi kan ka long yeng ka long sem ka ba kan ka cingcia makin kener lem ya long kiti na ka banta ban yarap lem ya kan ka long yeng ka ba mat hang ni ha po shnong dalam ha ka ba ini ba kan ka long yeng ka ba mat ya kan ka cingcia ka ba suci ka ba ikong phalang khongai iba don ya ki khon iba khlat no adu laingot ki khon iwen kan he armut chinrang bad ilok chung i tingi pasat ni aware ya ki paradok parasnam makin sngoba ban ya kenelem ikti makin yarap ya kan kalong yang sem ka banta kino ki jingran kam ka kan kalong yang kamat bad ni kentu pan ni aware ya kiwe pat ki kenhon ban ki seng halang dan ki bat nakaliang ka department chung ki sarkar paper bakin wan ban yan nos nyang lem hakan ka long yeng bat ni terpat ru man la wi pai ba chung ka thain ka briu nyu trap nyu skum bakin bolem ka ching duai na mata kan ka yeng ka sem bakin yo ka ching tengen bom chukut tena kalian ka sem chungi ni ai khuble ya phi shibon sia charmo ya ki ek ba phi pilak teng sngob hai ka ching ai ka chungi ban ni da bo ru ka ching duai ba nang ni sekmat pinyo ka yeng ka sem ka pasuk ka basain ka baruspa ka babiang na rong sidong ka ban yaru tunum tendai ha ka leng ka kur ka kha ka man ti khublei shibon khublei sijarmo ni ai khublei sa sisen pat ya tiba ya baro tu bla no senyang ha ka ni ka bantan nak manta ka ni ka long yeng khublei shibon khublei sijarmo ila pun ai buro mentiar la ka loying sem kum ki jing ai soba mi tiba kat ra ngai bor so serang boy rap pi bor ka jik ko jing kia jing nang ko nang roy ha ko ing kasen pi nang pelat jing jinjar ki jing sat ki jing pi niok pen smart ka ing ka basuk ka basain ha ka ting ka ing ka jing pi kong mo kare jing ai soba mi na ka lang mi kum ka seng RNDO
ngaribat kumu presiden jo ka radio tengah subhanallahi nam ta ka sing ai subhanallahi kan ibu bara ibu ko boleh sibin dari thì nhà đi theo nên là cô đi cái dòng sushi dòng nông chỉ có nên máy bay là hồi dòng xe này rồi nhang cái dòng phi cả sinh nhang ba nhang ya cầm nên thì nhang cái gì nhang nông cái vật chất ta không lấy gì mà nhang ya biếng cái dòng ya cái gì đó cái sự việc sạch đúng không Alam na,